Kajingkam bakaduk jong Presiden Donald Trump baula job hakalumpung ilekai jong ke Trump International Golf Club Championship kabalapan mi ya kajikan at kabajur bha hakabakinong penungkam sosial media kelar kiben ya kajing job jong u bat kelapan ram ya karai jong u pan lek kemen kat bakajaj benriu kadang ikun persya ya ki eryong giba penyak beriu bat kijing elek sipai hakasengi ublai utrom mula penemena ya kajing job jong u hakatruk sosial dah kapa penmena kadang shu job ya kecing lekai golf club lese kapa khaduk jonga haka Trump International Golf Club ha Palm Beach Country Florida markum tahi kelapan mi ya kecing kentok persyak haka bakinong kentok kila bu jinggeli ya kecing longhok jong kecing job baik la kentok yu namar ba lekai golf kat balai pusau ngot kinong Amerika kila dukno ya la kecong kecing im haki eryong ki bajur haka leng ki jelah ya kanai kecing pemena jong Trump laya kenduk dah kecing keren ben bat jing bitar online bun kinong penunkam kila ai jing mut ba ula let talk sachi sen ban job dah ka pen kan mau iki kenok ba ula penunkam bakla iki kol halaki jong ki klop haki por bra late no wei pat unong penunkam ula kedawi ka kot komodar inchin ka kot jong unong thok khubor ilakai urix really ka ba kenok ya Trump ba uju pen ken ki kendon ha kecing ilakai kof kacing kentok kam dei sapang kacing lekai kof kadai sapang kacing bom jubab jong Trump ya kacing penjot ki eryong ka wepat ka tweets ka bala pau nampha ka ong lai pusangot ki breu ki layap ki ba khambon ki laja kacing penjot ha kaleng ki jala Trump usngo sorong ya kacing lekai kof jong u kalong ka basngo se kanai kacing job jong Trump kalawan tang sisngi haden baka White House kalapan mi yaki dur jong u hakariam kof kat ba udang pej yaki cing hertman lingsun jong ke US yaki liat Houthi ha Yemens haka khatsan terik uleber ki sipa US kalapan long yaki cing hertma kabati kena persya yaki liat bala kersan daka Iran haka balai thuk ba kalapan yap om duna yaka lai puing ngot ki briu kat kum ke kubor jong ke Associated Press lane kelinti yak ling haka leng ka perthai kat bakinong kersian jong u kia ro ya u namar ba ulah sim ya kanong rem ka bating halor ka jing singan jong kari kinong kentok kila kedaw ya ko optics jong urang ba sipai ubah hukum ban le ya ka kam sipai kat ba udang ya lekai kof kari kot jong ka jing lekai kof jong Trump ki jing job ba sisa ne ki jing lekai balasna thok bun teli ki jing kop jong ki klop henry tang hai ki jaka bu don haus nam arjar apply lapan menaya u kumnung job hakajing kop jongki klop wala kamrang ba ha West Palm Beach warla uladu ya kasin ke baningkong haba kinong hilekai kila poina ke banta ka sngi ke baar kila sngolingo banu i ya ka kerteng jong Utrom haka kerdan ba kli do jong ka thup nong yalam da ka jing job ka ba sun point da ka jing sngungu ya ka raw ka balaya thu ba ulai lekai haka si ka ba pher ka jing job jong u haus na majar pusau kam syam laduna ka jing ya kan an Utrom la sngo sarong halor kacing job jong baro ar kicing khon jong ki klop bat kicing khon jong ki senior hakaba presiden jong ka tekapor Joe Biden ula jubab da ka bakren ben u kublai sibon Donald kacing job ka bakraw haus nam khat knai spa knai pusau kacing sensar jong Kim Jong u baar kalakam ba ula siat khatwe hole in one hakacing ya lek kai kof ka baningkong jong u kat bau Trump empat keren ya kum kini kicing keren ki bas ngusi Henry kacing sngo artatin kabadon saudong ya kicing job jong u kadang yai peteng banang kiu kahima kof jong Trump kala kala long ru kamadan thma hakasan perthei tang hakateo baladap kinong ya ki kila penjulor ya kamadan ni lekai kof jong u ha Scotland ha Ireland kinong ya ki kila ti ya ki plang hakajaka jong kai perthei jong u hadon bags bat kila thong ye kila ma Palestine haka khendau kat ba Utrom udang rakhe ya ka wepat ka jing job ka ba ula permenahi dalade ka Amerika karang sngosi da ki jala ki babun ki bla syap penjulor haki eryong ki ba peniap briu bat ki sipa US ki bla sim benta haki jing lekai hak perthai kinong kenthok ki kenthok ba ka jing perkhat jung u presiden ka de ban long syano ndai tang haki jing lekai kof